Ha kastam jongkan riotrik unok pra ha kapor kumba khatwei steng AA kawei ka bos saw ka pelaju kamai manlakasngi kalalet ban Tynrah Iaka Kynroh Jingker ka badan haki benta jong ka Umsohsun GS Road ka bawan na kendai lat ban kieu shamot pran kat kum kitolong KHUBOR belayok lum jingtem ba ka jinglet Tynrah ka bas ya ka Jingker Kynroh ka dei ha ka jingfil break kinsan jongka Laong ru baha ke jinglet Tynrah ke tay ke bos, kamdon kanu ka jing mensaw, ni ke jing julor ki weipat ki kali, Henry tang ki Kynroh Jingker lambat ke bos, ha ke benta basyakman. Shushu laong baha ke tay ke bos, ang shimladan menuru Henry tang u driver hi, na kalian ki pulit penyat kali, kilapoy mar syakatay ke jaka, bat yu driver la penkit no sya civil hospital, ban le ya ke medical check up. तुम तो गाड़ी बंद होने का बाद है ना गाड़ी आते आते Thank you.